Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio phi baro kini hilong ki khubor bam ta kasngi ban penduna ya ka jingtheng kali hayodu kabor Sinshar district jong ka East Khas Hills kan plebyang ya ka surok Mawlong han Bimola junction ha ka benta ban ya ki kali nadu ka sauturik unok pra arhajar arpusaw ya gani ka surok lakhang nadu ubnai naiwing arhajar khatpra namar ka jingjia kan ad hapreng gijat benriu ki jingpen thmai ya kalet kawan ki kali kila banya na Mawlong hat Bimola junction hapring kapor prabaji min step hadu saubaji janmin kabenta jong kamot pran Mawlong han kan long tang shiliang khamdadon ka jingrung na Mawlong han shamot pran ki kali ki ban penyang persha ya ka jingtu jong ki kali hapring kamot pran bat Mawlong han on pin kunria no ya ki bus ki bayang hajan Mawlong hat traffic point Syaka jaka yang kali jong kemuda kebadan markap berke Angeli Cinema Hall. Ka lynti ya kalet kawan. Ki city bus kenyat na Mawlong hat Shapan Jebi Lane Bimola Junction. Ya ki bus ha Grand Hotel Junction syaka surok baca da kebayat lad ya ka kendai lad. Ya ki bus SPTS on pa syaka Jeep Stand District Council namot pran point. Ki jingkhang ban yang kali Sha ban penyang kali hapreng Mawlong hat Bimola Junction la Sha ban yang kali tang shiliang hasurok baca ambet ban penyang kali hapreng Grand Hotel lane Sosun Junction ban mod pran point kaplan penyat kali balap pen thmai ka thmu ban penduna ya ka jingkhap nya ban penbhai ya ka jingyat ki kali bat ban penne ya ka jinglong jingman ha ka thai